Ka Saint Mary's Higher Secondary School Rangblang ha ka 18 tarik u Risaw 2025, kum shi bynta ka jingrakhe ïa ka jingdap 50 snem ka skul ha ka 18 tarik u Risaw 2025, ka la ïoh ban pynhap pyrda noh ïa ka lympung ïalehkai football kaba tip kum ka Golden Jubilee Football Tournament 2025 ha madan Saint Mary's Mini Stadium, Rangblang, South West Khasi Hills District. Ïa kane ka jingrakhe la sdang naduh u bnai Risaw jong u snem 2024, ban ïoh ban pynkut ha ka 31 tarik u Risaw 2025, ha kaba u Bah Methodius Dkhar, Myntri ka tnat Food, Civil Supply and Consumer Affairs jong ka sorkar jylla, un sa wan ban khang ïa kane ka jingrakhe dap 50 snem ka skul. Ha kane ka sngi ka jinglehkai final ka la long hapdeng ka Silajong FC na Mawkyrwat pyrshah ïa ka Mawthaw Rambrai YY and CC na West Khasi Hills. Bad ha kane ka jinglehkai final ka Rambrai ka la lah ban pynliem noh ïa ka Silajong da 5 la 4 gol lyngba ka tiebreaker. Ïa kane ka lympung la wan ban pynhap pyrda da u Bah Adelbert Ïawphniaw, uwei na ki riew rangbah jong ka dong ka thaiñ, bad u Bah Kynjai Thongni kum u symbud kongsan ha ryngkat ka jingsakhi lang ki paidbah, ki nonghikai bad kiwei kiwei. Wei, wei, wei. Ïa phi ki team baroh tylli ba kynthup ïa ka Rambrai, Mawthaw bad kumjuh ruh ïa ka Silajong ba kin lah ban ïalehkai bha bad ha kaba kut ngi kyrmen ba ngin sa ai ïa ka game kaba itynnad bha hapdeng jong ki. Te kum shi bynta na ka jingrakhe jong phi ka skul Saint Mary's Rangblang ïa ka Golden Jubilee, nga ruh kane ka por kum kongsan nga sngew ban kitbok kitrwiang ba kane ka jingrakhe jong phi ïa ka Jubilee kan long kaba dap da ka jingkmen bad kumjuh kan long kaba jop bad kaba seisoh. Te nga ai khublei ïa baroh khoit ba la ïa don mynta khamtam ïa ka organizing committee jong kane ka skul la lah ban pynïaid ïa kane ka jingïalehkai ha kaba ki la lah ban pynïaid beit pynïaid ïa kane ka game naduh ba sdang haduh kaba kut. Te khublei shibun ïa ka sport committee jong ka skul bad sha phi iwei pa iwei. Te kane ka por nga shu sngew ban kyntu ba lada ngi don ïa kata ka jingangnud ban ïalehkai bha, nga sngew ban kyntu na ka por sha ka por ba to ngin long kiba husiar ha kaba ngin nungngat ha ki jingdih kiba la pynjah kiba khem kiba pynphlok lane pynrandin ïa ka jingïalehkai ka jong phi. Te Babu Nicholas ha kane ka por iba long i chairman nga sngew ai khublei kyrpang ïa phi.